Mynta ka sngi ngi dang ïa mih ban ïa leit phai sha ïing bad la u boss jong nga. Phi, une u boss jong nga ne. Ne dei u boss jong nga. Uba shu kwah beit tang ban pat string baroh baroh 24 kynta. Peit, peit. Te boss te. Te me. Te me. Te. Ong ho paralok. Te kumno paralok? Te sa phi khlaiñ bha. Te kon miat ka ling. To phai beit sha ling. Ong hi paralok. Na. Na. Te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw eh ha kane ka por mo. Ba ngi ïoh ban don lang bad ki khun ki family jong nga mo. Te ïa peit ïa ka video jong nga. Te sa share, sa subscribe, sa like, sa comment ruh jong ka por mo. Kane ka dei khun, kane ka dei khun ba heh duh jong nga. To. Te une dei boss ba ar jong nga. U la jan dap snem. 20 tarik mynta bnai December, ïoh snem. Te, te. Peit, peit. Ong peit, peit. Ong chalo. Ani ni, ong chalo. Te. Te ma. Ong chalo. Ong chalo. Ong chalo makalo mle khan. Ani ñiah kali. Ani ñiah kali, peit ñiah kali. Ani ñiah kali. Oh, ta ñiah, ta ñiah la me ta. Ish, ñiah kali khon. Ani ñiah kali khon, ani ñiah kali khon nga. Ani ñiah kali darling. Ñiah khon, ñiah kali. Te paralok tang ñiah kali noh, te sa ïa pynbiang ha kawei ka sngi ma.